Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Nga sngewnguh ïa U Blei. Nga ainguh ïa U Trai. Kaba nga ïoh kane ka kabu, nga ïoh kane ka lad. Nga ïoh kane ka por ban wan sha phi kiba ïeit ïa U Blei, kiba thrang, kiba sliang ïa U Blei, kiba sngewbang bad kiba sngewthiang ha ka jingduwai, kiba donkam ka jingïarap na U Blei. Nga ïakynduh ïa phi lyngba kane ka YouTube. U Blei long babha. Kane ka por ba mynta nga kwah ban ong ïa phi, ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Shuwa kaba ngan duwai na ka bynta ka jong phi, nga pdiang ïeit ïa phi, nga pdiang sngewbha ïa phi, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, uwei pa uwei baroh, da ka jingïeit ka jong U Trai, da kane ka jingïeit ngi pdiang ïeit ïa phi ha kane ka por kaba ngi shakri ïa U Blei da ka jingduwai. Nga ai khublei ïa phi, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, ïa uwei pa uwei baroh jong kane ka por, ha ka kyrteng kaba im bad kaba don ka bor ka jong U Trai jong ngi, ba u long Jisu Khrist, nga ai khublei ïeit ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Kane ka por ngin aiti bad ngi shaniah ruh bad ngi buhti ruh ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Namar ba ngi la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Phi la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Ngi hap shah ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kumba u Paul u kren sha ka Nong Rom 8:14. Namar kat kita kiba shah ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid, kita keiñ ba ki dei ba ki long ki khun jong U Blei. Ktien jong U Blei ka ong, lada ngi shah, lada ngi ai, lada ngi pynkohnguh ïa lade ha kata ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid, phi dei ki khun jong U Blei. Ngi long ki khun ki jong U Blei. U Mynsiem Bakhuid U Blei, phi tip ne em, ïa kita ba ki dei ki khun jong U Blei, ym dei tang kaba un ïalam ïa ki, u da hikai ïa ki. Ka jinghikai ka jong U Mynsiem Bakhuid, ki long kiba maïan, ki long kiba jylliew. Namar u wanrah ïa ka jingstad kaba kynja Blei. U wanrah ïa kata ka jingstad kaba kynja mynsiem. U wanrah ïa kata ka jingstad kaba kynja bneng. U hikai ïa phi ïa ka mon jong U Blei. Haba phi mad jingeh, haba phi kynduh ka jingeh, haba phi shem ba ka jingim jong phi ka tykhuh ha ka jingeh, teng teng phi sngew marwei, teng teng phi sngew khunswet, teng teng phi sngew rit mynsiem, haba phi kynduh ka jingeh, nga ong ïa phi, ngi don U Jisu. U don U Mynsiem Bakhuid uban hikai ïa phi, uban ai phi ka jingstad. Kata ka jingstad kaba kynja bneng, ka jingstad kaba kynja Blei, ka jingstad kaba kynja mynsiem, ka jingstad kaba kynja Blei, ka jingstad jong ka bneng, u ai ïa phi. Da kane ka jingstad ka jong U Mynsiem Bakhuid, u ai ïa phi, u hikai ïa phi, phin jop ïa ka jingeh. Ynda phi jop ïa ka jingeh, phin ïoh pdiang kata ka prize jong ka jingjop, ka burom ka jong U Trai. Haleluya. Kane ka por nga sngewbang eh ban ai ka dohnud jong nga ba U Mynsiem Bakhuid u ïoh ban rah. Nga kyntu ïa phi, lada phi ai ba ka dohnud ka jong phi ba U Mynsiem Bakhuid u ïoh ban rah, phi tip ne em, ynda U Mynsiem Bakhuid u ïoh ban rah ïa ka dohnud ka jong phi, ban thum ïa kane ka dohnud jong phi, ban kyntiew ïa kane ka dohnud jong phi, ban pynjngi ha ka thwei ka jong u, bad u pynsleh ïa ka mynsiem jong phi, bad u pynsleh ïa ka dohnud ka jong phi. Phin ïohsngew kata ka sur sawa ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ka long kaba bang bad ka long kaba thiang. Bad phin ïohsngew ïa ka jingkren ka jong u. Phin ïohsngew ïa ka jingpasiaw ka jong u Mynsiem Bakhuid. Haba u Mynsiem Bakhuid u kren, u kren da ka sur kaba bang. U kren da ka sur kaba thiang. Phin don ha ka sur ka jong u Mynsiem Bakhuid. Lada phi ai ba ka dohnud ka jong phi ha kata ka jingrah ka jong u Mynsiem Bakhuid, ha ka jingthum ka jong u Mynsiem Bakhuid, bad ha kata ka jingpynjngi ka jong u Mynsiem Bakhuid ka dohnud ka jong phi, phin ïohsngew ka sur ka jong u Mynsiem Bakhuid, ka sur kaba pyngngad, ka sur kaba bang, ka sur kaba thiang. Phim kwah ban kynriah na kata ka sur ka jong u Mynsiem Bakhuid. Nga ong ïa phi, tang kiba mad te kin sngewthuh. Ha khmat kita kim pat mad ïa u Mynsiem Bakhuid, ka long ka jingbieit. Haleluya. Ïaroh ïa u Trai. Bad kim pdiang ïa ruh ïa kata ka jingstad ba kynja mynsiem, ka jingstad kaba kynja Blei, ka jingstad jong ka bneng. Ïa kito kim pat mad ïa u Mynsiem Bakhuid, ïa kito kim pat pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, kito kim pat ai jaka ïa u Mynsiem Bakhuid, kito kim pat shah ha ka jingïalam ka jong u Mynsiem Bakhuid, ïa kito ki bym kohnguh ïa ka jinghikai ka jong u Mynsiem Bakhuid, ha khmat ka jong ki ka long ba ka jingbieit haduh katta katta. Bad kim pdiang, bad ka long kaba ki isih ruh. Ki isih ruh. Ka dei ka por nga don ban ong ïa phi, nga aiti ha ka jingïalam ka jong u Mynsiem Bakhuid. Phin aiti ha ka jingïalam ka jong u Mynsiem Bakhuid. Kaei ki mat jingduwai ba u Trai u ai, u Mynsiem Bakhuid u ai, ïa kata ngan duwai ha kane ka por. To ngin leit lang ha u Trai. Ralama sokoro ba khayan daraba shande. Nga wan ha khmat jong me Jisu. Nga pynrit, nga pyndem ïa lade. Trai Jisu jong nga, Mynsiem Bakhuid, uba ïeit jong nga, uba kordor jong nga. Shim ïa ka dohnud ka jong nga. Shim ïa ki kti jong nga. Shim ïa ki kjat ki jong nga. Shim ïa ki jingmut ki jong nga. Shim ïa nga Jisu. Shim ïa nga ko Mynsiem Bakhuid. Rah ïa ka dohnud ka jong nga. Rah ïa ka jingim ka jong nga. Ho Mynsiem Bakhuid, pynjngi ïa nga ha ka thwei ka jong me. Pynsleh ïa nga. Ho Mynsiem Bakhuid. O Jisu jong nga, ngi thrang ngi sliang ha ka jingdon ka jong me, ha ka jingdon ryngkat ka jong me. Haleluya. Haleluya. Ralaba sokoro ba khayan daraba shande. Ho ngi ïohsngew ha Blei jong nga. Shim ïa ki shkor ki jong nga. Plie ki shkor kiba kynja mynsiem, ba ngin ïohsngew ïa ka sur sawa ka jong me. Ba ngin ïohsngew ka sur ka jingkren ka jong me. Ba ngin ïohsngew ka sur jingkren jong me. Ba ngin ïohsngew ka sur sawa ka jong me Trai. Haleluya. Haleluya Jisu. Haleluya. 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 Ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, ngan duwai na bynta jong phi ki kong, Ki kong bym don khun. Hooid phi la phah duwai, kiba bun ki kong phah duwai. Ki kwah ban ïoh khun ha kane ka por. Hooid U Blei u ïohi ka jingsngewsih jong phi. U Blei u ïohi ka jingshah kren beiñ jong phi. U Blei u ïohi kiba ha ïing ha sem jong phi kim sngewbha ïa phi. Ka daw ba phim don khun. Ko kong, phi ïam, phi jaw ki ummat, phi tuid ki ummat, phi sngew khunswet ïa lade, phi sngew rangli ïa lade, phi sngew rit mynsiem bha ïa lade, phi sngew tang ma phi ba mad ïa kane. Nga ong ïa phi ko kong, wan ha U Trai. Wan ha U Blei. U Blei u ïeit ïa phi. Wan kumba wan ka Hana. Ai ka dohnud jong phi sha U Blei. Bret lut kata ka jingim jong phi sha U Blei. Ai lut sha U Blei. Theh lut sha U Blei. Ka Hana ka la bret lut, ka la ai lut. U Blei sngewbha ïa ki ummat jong ka Hana. U Blei shem sngewbha ba ki ummat jong ka kiba la mih, kiba la tuid shisha ha khmat jong U Blei. U Blei u da sngewskuiñ ka jingduwai jong ka Hana. U Blei da sngewskuiñ bha ka jingduwai ka jong i. U Blei pdiang bad u ai ruh, u ai ïa kaba bha tam. U ai ïa kaba kordor. Haleluya. To ha kane ka por ngan duwai mynta jong phi kong ki bym don khun. Hangno hangno phi don, ha kano kano ka jaka ka phi don, pdiang kane ka jingduwai. Pdiang da ka dohnud. Pdiang naduh ka mynsiem. Pdiang da kaba aiti lut. Ngan duwai mynta jong phi ba U Blei un leh isynei ïa phi. Oh, haleluya. U Blei u ïohi ïa phi. U Blei tip ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Phi shim bynta bad nga ka jingduwai. U Blei tip ïa phi. To ngin ïa duwai mynta jong phi kong. Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me. Nga duwai na mynta ïa kine kong ko Trai, ki bym don khun, A Blei jong nga. Me ïohi ka jingeh jong ki. Me ïohi ka jingïaleh jong ki. Me ïohi ka jingsngewsih jong ki. Me ïohi ka jingkthang mynsiem jong ki. Me ïohi ka jingpang mynsiem jong ki. Me ïohi ka jingmong ka mynsiem ka jong ki. Ki thrang Trai. Ki thrang, A Blei jong nga, ban ïoh pdiang da ki khun kynthei khun shynrang na me. Blei ïarap ïa ki. Blei isynei lem ïa ki. Pynbeit kine dkhot met jong ki. Pynbha kine dkhot met ka jong ki. Pynbeit ki thied baroh. Pynbha ki symbai. Pynbha ki pla khun jong i. Trai, pynïaid beit ki paid baroh, Blei jong nga. Ïarap Jisu ba kin long kita ki kynthei. Kin long shisha kiba kha bad ki dang roi ko Trai. Ïarap Jisu ïa ki. Isynei Jisu ïa ki. Sngewsynei Blei ïa ki ko Pa. Nga ngeit me ïohsngew ïa ki. Me shah shkor ïa ki. Men ai ki, A Blei, kita ki khun kynthei khun shynrang. Nga ngeit, A Blei, kin ïoh pdiang. Men ai ruh kaba bha tam. Kin ïoh pdiang ïa kaba bha tam Jisu. Trai, kyrkhu ïa ki. Kyrteng Jisu. Haleluya. Nga ngeit phi ïa duwai lang bad nga ha kane ka por ko kong. U Blei un ym ïeh khunswet ïa phi. U Blei un ym ïeh rangli ïa phi. U Blei jong nga jong phi u ïeit ïa phi. Nga don ka jingkyrmen. U Blei un leh ïa phi ïa kaba bha tam. Ïa kaba bha tam. Ha kane ka por kaba kynta, ngin duwai na bynta jong phi kiba don jingpang klongsnam. Ha kano kano ka jaka kaba phi don, kiba don ka jingpang klongsnam, Ha kane ka kynta nga ong ïa phi, U Jisu u lah ban pynkhiah ïa phi. Ym don kaba ym lah ha U Jisu lada phi ngeit. Ka jingpynkhiah ka don ha ka kti ka jong U Blei. Pan na U Blei ka jingpynkhiah. Ong na ka Gospel jong u Mathaios 21, dkhot kaba 22: Kiei kiei baroh katba phin pan, phi pan da ka jingduwai. Haba phi pan da ka jingduwai, ryngkat da kata kaba phi ngeit. Haba phi ngeit, phin ïoh pdiang. Phi pan ka jingpynkhiah na U Blei. Phi pan da ka jingduwai. Phi pan da kata ka jingngeit. Phi pan da kaba ngeit, phin ïoh pdiang ka jingpynkhiah na U Blei. Kane ka jingpang ka long snam ka jong phi. Nga ngeit phin ïoh pdiang ka jingpynkhiah na U Trai. Haleluya. Ngeit Trai u pynkhiah ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Haleluya. Raba shande. O rala maso khoroba khayanda raba shande. Don em na pdeng jong phi ruh kiba don jingpang ryndang? Phi sngew shitom ba u ryndang ka jong phi. Ha kane ka por ba kynta ngan duwai na bynta ka jong phi. Lada phi don, shong jaka shong jong phi. To ngin duwai. Haleluya, haleluya. Trai, nga duwai ko Pa na bynta kine kiba don ka jingpang klong snam ko Trai. Ha kano kano ka jaka kaba ki don, hangno hangno ki don ko Trai. Blei, nga duwai ktah ïa ki. Trai, pynkhiah Jisu ïa ki. O me dei nongpynkhiah. Ka jingpynkhiah ka don ha ka kti ka jong me. Nga ngeit kane ka kynta ko Blei jong nga, me ïohsngew jingduwai jong ngi. Me shah shkor ka jingduwai jong ngi. O Jisu, me shah shkor ka jingduwai jong ngi. Trai, me ktah ïa ki. Trai, me pynkhiah ïa ki. Ko Blei jong nga, ba don ka jingpang ryndang ruh kumjuh ne kynta, men ktah A Blei ryndang ka jong ki. Men pynkhiah Jisu ïa ki. O Blei jong nga, haleluya. Nga ngeit Trai me pynkhiah ïa ki. Haleluya. Haleluya. Don em na pdeng jong phi kaba don jingpang acid? Kane ka jingpang acid jong phi ka la kiew sha dem jong phi. Bad ka la ïaid ha kylleng ka dkhot met ka jong phi. Kane ka jingpang acid. Ha kane ka por ngan duwai mynta jong phi. Lada don na pdeng jong phi ba don jingpang acid, buh kti jong phi ha kata ka jaka ka phi sngew shitom jur. Buh, ngan duwai nangne bad ngeit U Jisu un ktah ïa phi, un pynkhiah ïa phi. To ngin duwai. Trai Jisu, nga duwai ko Blei jong nga. Kane ka jingpang acid ko Trai, ha ka kyrteng jong Jisu Blei jong nga uba im ba don bor, nga duwai, nga bedoh kata ka jingpang. Nga bedoh kata ka jingshitom. Nga bedoh, nga bedoh kata ka jingpang. Nga bedoh kata ka jingshitom. Ha ka kyrteng Jisu, kumne kan sangeh noh, kan leit noh shisyndon. Trai Jisu, me dei nongpynkhiah, nongsiewspah, nongpynim Jisu, nongpynkhiah. Nga ngeit ko Trai ne kynta me pynkhiah ïa ki Blei jong nga. Haleluya. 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 Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. To ngin ai sha U Blei ka burom. Kane ka por ngi la dep duwai na bynta ka jong phi. Bad U Blei jong nga jong phi, haba ngi duwai, u ïohsngew. U Blei un jubab ïa phi. U Blei un leh ïa kaba bha tam ha ka jingim jong phi. U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi. Te ïeit ïa U Jisu, shakri ïa U Jisu, bud ïa U Jisu, leh ïa ka mon U Jisu, pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi. Phi phin ïoh long ki khun ki jong U Blei. Na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Amen.